kanong ba mentagasgi kilayo bentam no ya kaway kamedia nakaklaw hajan kasnong malki. Yes, we are trying to find out the culprit sooner. Hey, what's your name? Jeff, call me 7627960215. Come sim jonga ka kenjai ngam da jing so si jing ku slai tang jing man ka cha ba nga pet ka cha ba pai Wan buddin ne ba? Thì bảo beriwa. Jing id hap reng jong i kalo. Don't say Jeff. Don't say please. Agasian ka baning ko. Kimat ki jauh ini kimat junga. गलत नहीं खना ना सुनो आमिर गमती भलो मता लिखो जो मामला बहुत बिगड़ गया है. Kill them. I did your name!